Mentah kesngi kinong elam jong ka senjuk kinong senchar jong ki shnong ki baha bakalang pi sektor kelalik ban ye kendu yo deputy commissioner ka West Khas Hills ban IT ye ki thup kerteng jong ki saupa artali ki shnong ki baha bakalang pi sektor shua ba regional committee on border dispute kan sedang ye ka jingle jurip ya ki tei ki jaka shua ban penbe bat ka sarkar Assam ya ketika kenhon bagan thup ya kirang ba jongki shnongaru bat khasi lailam da uba surveillance lengdo hadin ka jing ya kendu jongki ya UDC uba surveillance habakren bat kenong tho khobor ulai tho ba UDC ulakular ban pha ya ketika jing tho bat ka thup jongki shnong shau sherman jongka regional committee jongka West Khasi Hills tongin yesngap ya ka ei ka baute unong elam ka senjuk kirang ba shnong udon ban ong jungi ka senjuk kinong secara shnong hadin bangila syong ya ka meeting ngilai perkhat na kawai ka jingmut ba baro hikum kinong shnong jongka bangpi sektor ka bahap hapo ka deka district West Khasi Hills hapo ka himanong mansau bangi don tang kawai ka jingmut patang kawai ka rai ba ka jingkwa ka jungi kalong ban habet shem khalaya nadu ki khasi bari karo te ki nong shnong nadu ki shnong khasi ber karo kila shem ya ka rai bakin nek kitsa ka shem khalaya te hagbede bat kine na kaliang yung kipajba kila tho da kajing tho ban pha sha senjuk jong kisara snong bangin ra hang nem ta khmat jong disi tinglawan hang ne khmat jong disi ban wan ra ikite ki resolution jong kipajba nong snong bangi kwa bet ban ne ban sa sha ka jalam khalaya ta gede kajing kwa ke jongi bangi wan ban kindu yung disi hang ne bat na kaliang yung disi ru unsai un tep lupa ya kajing kwa jong kipajba jong kinong snong yo ka thang di baro kowe bagi setenat ha bangilayo ban ya kendu ya UDC nak kalian jung uru lapan pau ba kum UDC unomla ban don kabor ban penbej upur sam re ya ki bangi pen pau ki bangi kwa unra se ka regional committee bat ngin sa khotlang ru wong ba ban ya perkhatlang ha ka debat ka kam jong ka ji penbej put dengba ka regional committee hakwa ula kan thobru yaki sorashnong em bat yaki riurang ba na ka thain ke misu tenat ba ngiru ha ka wiga sia da disi lo khot ka meeting ngin yo ban ya khatlang te kata ka de ka bangi pen pahong ne dengba jong ki pajba nong susnong dengba jong ki sorashnong bangi kwa ban ne ban sa ha mekhalaya ha ne ka ban baikut ha ne ka wat ka baar ka menta te haduk kanu teli kisnong kiba layawan lang bat kiba lay soilang ya ka jingthok ka ba fiwan ban IT hu disim tak sini te haduk menta ngidon tang sap huwe teli kisnong kiba ya soilang ne bat kibala pharu ya ka rai ka jongki ya ka resolution ka jongki ba ikwa banne ban sa sya mekhalaya kita gide kisnong kiba laya soilang kibala pharu daga jing tho bat kibala rai lang ru bangin ne sa sya mekhalaya